iroi try sesin pat ngai ku blei pi baro ha kerteng ke pedempor tam ke jong jisu te hak ni ke video ngani opan batai phang ke ni ke jing pos new ke badon ibala pos new i ni ke jing pos new ba ke jing pos new ke long kum ni mommy wei upar lok jonga u pos new ba u yo i ya wei ubriu banyak bait haga lenti u syabat hagi pulit hadien ki don ki trash nong ki bayarap yau ta ubriu ya uta ubriu ki kitno haga kali kabali hadien kita ki pulit ki klem la le ru hadien uta uparlok jong nga ukmiet chabneng uyo i u nambar nriu basyai kedar habneng kamut kumno momi kane te ke jingmut jong kane kamut ba ladanya bait la mde da banyak da kerong ping la ne kerong li te kamut kamde da ka baha kade ke jinya sngau sarong te uni ubriu la se ula nya bom dei hi ken pio i hi ki brio la nya bait kim ju tip brio shure ta kada ken sa syabat ha ki pulen tang ba ki don no kini ki trash nong ki balai rap yo u bat ki la tap no ha tu ka kali ke beli te namar ka jingmut jong uni u nambar nriu kade ka jingmut ke nambar jong ubriu ubadap tang de ki jing duna piki mau na genesis ha ka sngi ke bah nriu la dep ban pendep ban shna yo ubriu la ne ban thau yo ubriu te u nambar nriu ha ka bakin jaman siem ka kren bet ya ka jinglong jingman jong ubriu ka kren bet ya ubriu ka wei ke benta ka de bakum ubriu udap tang de ki jing duna te u nambar nriu ka de ban ya ich para briu ka de ban don ka jingkit kle para briu te ka jingelong siteli bat ka jinglong siteli habneng kata ka jingmut jong u nambar nriu te kamut ba ini inong yo i kini ke jing pos new i de ban sngo tho ba u blei kwa tang ba inlong inong pet ban yo i ba kini ki briu hapo jong ni ka snong ki rap u new briu han re ma i hi i de ban don ya kata ka jing ye para briu ma i hi i de ban don ni ka jingkit kle ma i hi i de ban long hitli ka wei ban ya rap te ko ma kini ki briu ki rap ba kini ki pulet ki klem la ban le ru te ni de ban ya long hitli ha per thai kum habneng namar habneng ka don ka jing ya long hitli ka wei phi habneng te ublei ukwa yang ina dona ne na khandau bangin long kum ta te la dangi long kum ta kemut ngi yo mat ke ya ka beneng nadu nang ne na khandau te ka jingmut ju nambar nriu kamut kum ta ken ban ya ich para briu ban don ka jingkit kle u nambar nriu ude nambar jong ki briu ki badap tang ra jing duna ka jing long hitli ka jing long hitli hapneng te na markata te dan kam ken bangin ya rap ya ki briu ki ba pop ki ba jot ki barem tingim dai ru bangin long ki briu ki ba sngo sarong namar dangi don ya men sim jo ka jing sngo sarong ka wan ka jing e ken ta ka daw sa wan uni pulit ban kem kum ni tang ba habadon ki no ya sat pat dangi pop ka no ringi like ken te ka pen i bangi ki briu ngi long tang ki nong pop te han re habadon ki nong duai don ki nong ya sat ngi yo hi ka jing pelan yo ban bu ha ka tu ka kali ka pen i ba ngi lampat ha ka lenti ka ba khoi ken man like nak ka lenti jo ka jing sarong nama da langat ha pulit talalong kumbangat ha soitan te da yo le ki pulit ki bas niu kin sho ha ban da biang sendan te namar kata ni de ban don ni jingkit kle para briu te ka de kata ka jingmut jo ni jing pos niu te sa ong i par lok jo phi ba in pet i kan ni ka video be sngo thu ba inam long tang inong pet inong yo i yak ta jing pos niu hen re in long ru inong le kum kini ki trash nong ki balaya rap yo niu briu te nakam ta ka buram ko jong play ya roi tra